meghalayapost.news. কোমরটা সেই উপরটা গেছে। Kawei ka video kaba la saphriang ha ki rynsan social media, kaba la mih ruh ka jingpynrem na kiba bun balang bad ki riew ïeit mrad, hadien ba kawei ka hati khlaw ka la ïap na ka jingshah thang bad shah dung da u nar saw ha ka met ha ki paidbah ka Jhargram jong ka West Bengal, kaba la pynmih ka jingkhih win kaba jur ha ki social media. La ïathuh ba kane ka hati ka dei kaba dang pun khun. Ha ka video ba la saphriang la ïohi ruh ba katei ka hati ka la lynñiar hapdeng ka jingpang na ka jingshah dung da u nar saw ba don ba ka ding ha ka met jong ka haduh ba kan da ïap syndon. Ha kawei pat ka video la sakhi ruh ba ki paidbah ki rah da ki nar rod ryngkat ka ding. না। কোমরটা সেই উপরটা গেছে। এই দেখুন কিভাবে হুলা টিমে মেরেছে, দেখতে পাচ্ছ কিভাবে হুলা টিমে মেরেছে। দেখো, আমরা হয়তো সামনে যাই, বুঝতে পারছি আমাদের নামে কেস টেস দিয়ে দেয়, কিন্তু এইভাবে হুলা টিমে মারা ঠিক নয় অবশ্যই। এই দেখো হুলা টিমে কিভাবে মেরেছে দেখো। তো আমি বেশিটা ভিডিও করতে পারছি না তোমাদেরকে, পাবলিকে গালাগালি করছে, তাও দেখো এভাবে মারা ঠিক নেই। এই দেখো কিভাবে মেরেছে দেখো। আবে, এটাই ইয়া হয়। meghalayapost.news.